Hakabi day ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli day Alvarin Kharwan lang. Kimat ki konsang jong ka khubor menta ka step. Kam ka kanwon toket National Investigation Agency NIA ya uwe unong Kashmir ubakerteng u Amir Rashid Ali na Delhi hakabi day bakajing bethai ka kali Haret Fort Dangshen. Buok maunawrim o Menteri Rambat Dut Narendra Modi lingba ka video conference na kabenta bantay ka school Eklavya Model Residential School EMRS haom sa Obar Jirang constituency. Bat ka Meghalaya Public Service Commission kan penlong ya ka kalapenlong ya ka examen ka baningkong jongka harilum garo na kabenta ki nongtho examen ki bana katay kathain. Ki khubor ki babnya. Kakanwan toket National Investigation Agency NIA kalakem ya uwe unong Kashmir ubakerteng u Amir Rashid Ali na Delhi hakabiaday bakajing bethai ka kali Haret Fort Dangshen. Karkum kajing itu ka NIA u Amir Rashid Ali ule suboj bat u Umar Nabi ubala penyap yalade hakatay kajing bethai ka batriam ka bala penyap ya ship homot ki riopai ba bat penensaw ya kumba arpasan ngut. Ka NIA kalayathu shu baya ka kali ka ba lapendan kam banbu ikitiar pembethai la register haka kerteng jong Amir Rashid Ali. Ka NIA kala kurup ru saya ka wipat ka kali jong Ali ban kmibnya la kadon jingede AA ba katay ka jingja. Ka NIA kala dap tokit ru ya hadu nyo pulai ngot ki sakhi hadu menta kentup ya kitu ki bala mensaw na katay ka jing bethai bom. Menta ka NIA kadangnya trilang bat ki pulit na Delhi, Jammu bat Kashmir, Haryana, Uttar Pradesh bat ki wede ki agency. Ka NIA kadang wat ksai habun kiliang kenang banlap ya kadaw tenrai hadian katay ka jing penbethai bom Haret Fort bat banlap ru ya kitu ki badon keti haka. Ki pad na kathain khaput jong ka district Riboy ka badon markhap bat ka Assam ka bahap hakathain so bar jong ka Jirang constituency kilayo ya ka khubor ka babha bat sa jingken mau hadien ba o Menteri Rambat Dut Narendra Modi ula buok mau nongrem lingba ka video conference na ka benta bantay ya ka school Eklavya Model Residential School EMRS ha so bar la pensyongdor ba ka jingtay ya ka ni ka school kan lut hadu henru pusaw klur tingka bat ka lakmi lenti ban lakmi inti ba kajingdan jong kanika school kan kentir ya kapuli puthi hapdeng ki khna school ki basa ha ki tei ki thain khaput ha kani kajing bu mau nongrem da Menteri Rambat Dut Narendra Modi lengba ka video conference na Gujarat lawan yashim benta da Menteri katnat CNRD ka jilla uba sustenance sotun lamba ki wede ki officer na ka office jong block development officer ka Jirang CNRD block. Habagran halor kani uba sustenance sotun ula penpau ya kajing kemen halor kajing yo ban pen urlong ya kajing terwa ka ba ula dap bu ahmad ka sarkar labun senam menta ula thuru ba kajing tay ya kani ka school EMRS kadai ban dap hapo ki lai pun rubnai karkum ki kendon balabu kani kajing shna kan kenthop ya kajing tay ya ka school ki jakasa ya ki khana kan thai bachinrang ka madan basketball madan volleyball madan football bat ki wede ki jakaya le kai sports. Ka jilla Meghalaya kalak banyo ya kajing shit jing kriat ka bayarap ya kajing jilai jong upur jong ubawan ra ya kajing pangki syo haki arta yau ki bansawan lethu ka khubor bala permi da katnat ka bapek ya ka long kaman ka sunbeneng ka India Meteorological Department IMD na Pune kani ka khubor ka dei ka bala ju permi kumshi benta jong ka jing maham ka bapenya so ya ka long kaman ka sunbeneng bat ki jing ma ba ka bo ya ka koi ka khia ki pai ba kani ka yarap yaki jela ban nong ki bala pen khre na ka benta ki jingpang ki bala ban kiu namar ba kalong kaman ka son peneng kaya ha bat ka da ko penong yaki la banjur ba kani ka khubor bala penni da ka IMD kamdai ka jing batai lupa bakan dan ka jing pang khisho hendrai ka dei tang ka jing maham yekitna ki badai pej ba kalong ka badan kam ban shimi ki lat ki ban yada ya ka jing sapriang jong ka jingpang. Ka jilla Telangana kalapen kriak ban penlong ya kalat karong Techno Cultural Festival na ka benta ban pensu thiet shu ya ka jingedai haka culture haka imlang saalang bat karoi kapar hapdeng ka ki jilla ki banaga thain sate la mingi ya kani kalat karong balatip ka Telangana North East Connect on sa penlong haki arbenta ha Hyderabad haki tayo bakut jong uni ubnai ubamenta lakni lenti bakani kalat karong kan walam lang ya ki spangut ki riu don sap ki riu champang ba ki nongkit tins iem jong ka culture nagi pratali ki jala jong ka thain chate la mingi
U Principal Secretary Shaulat ka Jila Telangana U M Dana Kishore ulethu ikinong pathai khubor baka benta ka baningkong jongka Telangana North East Connect kan salong haka arpo tarik menta ubnai nai wing kani kan long nagabenta laisngi lenter but on sa penong yaka ha High Tech Exhibition Center ha Hyderabad kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi yaka khubor Naga Station jongka Akashwani Shillong ya peteng biang bat ki khubor Ka Meghalaya Public Service Commission MPSC kala penlong ya ka examen ka baningkong e jongka harilum garo na ka benta ki nong tho examen ki bana ka te ka than ya kani ka examen la penlong ka sngi sa jain balala ha ka jaka ka badang shudap shna thamai jongka MPSC ka badan hadakop gre hatura ha ka te ka sngi ladon kumba san phomot ki nong tho examen na ka benta ka post junior grade 1 engineer civil kiba lakala long ka batch ka baningkong e banyo e ka jing mentoy na kani ka jakat ho examen ka bathamai harilom garo la ban pen kan ma hang ni ba ya kani ka jakat ho examen la plie pa ba da menteri rang ba Conrad ke sangma dang kat tu kat ni tayo menta ha ka pratarik menta ubnai nai wieng da ka jing thmu ban penduna ya ka baile by one ha ka lenti ka bajangai na do rilum garo sharilum khasi kumajulong man la ka por Menteri Rangba ka jela ula perkhat jengai syapang kani khanang bakinong tho examen kin la ban tho bhaya ka examen lada ki tho agi center ki bhajan bat lait na ka jing jrem ka met ka phat na ka leit kawan kani kan plila ru ya baro ki bam ya kot bor ban wan shashilong ban tho ya ka te ka examen kam sarkar ya ka National Press Day la rakhe nen kasmi kata ka khan ri tarik ubnai weng Kabadai ka sngi ban pensa jingkan mau ya ka jing seng ya ka Press Council of India ha usnam khat khandai spa hnriu po hnriu kapang pedeng menta usnam ka long safeguarding press credibility amidst rising misinformation lani ka jing yada ya ka jing shania kibrio ha ki kot khubor ha pedeng ka jing kiu ki khubor hamsaya ha Nagaland ka Kohima Press Club kala rakhe ya ka ni ka sni kerpang da ka program kerpang Hakaba la lung langi kinong tho khubor ka jala kinong trei hagi benta ba pher jong kitnat pathai khubor bat ki wei kitnat ki bedei kam lang ban rakhe don buram ya ka benta bakalat pathai khubor ka don haka sanshar pai ba hakani ka sgi unei furio menteri rangba ka Nagaland ula ai khublei kinong trei hagi kot khubor bar kilat pathai khubor ha ukurwo langba ka social media urio ulai ro ya ka benta ba kinong tho kot khubor bar kinong pathai khubor ki dong ha ka ban penslur ya ka jing ai khubor ka basai ka jing kit khli bat ka jing pen yo ki jing tip ki badon kam ha ka imlang sa lang ka Pendeng Umyong District Sports Association PDSA ha kasngi sa jain balala kelas dang ya ka Mairang Champion Cup arajar arpusan Hamadan Dom Maulum Pendeng Umyong Mairang kani la lumpong kathmu ban kan tir ya ka sap ele kai football ha pedeng ki samla kani ka thain bat ban aila diki ban pen i ya ka sap ka phong jongki ha kani ka jingele kai ki don haru pratali ki kan hun ki be shim benta ki bakan thop ya sautali ki kan hun ele kai football ki bawan shakhmat e ha ka Mairang Super League bat sautali ki kan hun ki bawan shakhmat e na ka First Division League ha ka jing khun ka baningkong jong kani ka lumpong ka thangmau SCC kala khun persha ya ka lam lentoi SSCC ha ka jingile kai ka ba itnat bat ka ba khai bha ha ka ba kot ka thangma palami kum ka nong job da ka ba penliem ya ka lam lentoi da ar la shikol Unong bishar jong ing bishar ba khre do kari India u ujal bhuyan ula banjur ba ka jing thmu jong kari tisan shar kari India kala ban kiu ni tre kam bha tang onda katnat bishar ka ye beteng ban long ka balai luit pura bat ka balai na ki jing pen bor ha ki bor ki bana shabar ula kren ya kani ka jinge phali jingmot par ki samla ki bapuli an ha Royal School of Law and Administration jongka Assam Royal Global University barkat tu ngila poisha ka bakot jongka khubor ka balawan chapi naga Akashwani Shillong sashi por ka ta ka por prabjing ne so barka Akashwani Delhi naga benta ka khubor ka tien Hindi ka ban bot pada khubor ka tien pareng ha ka por phaka 1 minute kani ka dei ka Akashwani Shillong